khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki dkhot bad ki nongïalam jong ka Jaintia Students Union Syndai Unit, hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki don ki bar jylla kiba trei bylla ha ka shnong Syndai, ki la leit ban khynrai ïa ki kot ki sla jong kine ki bar jylla kum shi bynta jong ka jingpyntreikam hi ïa ka Inner Line Permit. Ha kane ka jingkhynra ba la sakhi lang da ki pulit jong ka Muktapur Police Outpost, ki dkhot ka seng ki la lap ba kine ki bar jylla kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang, bad kumta ki la pynsangeh shuwa ïa kine ki nongbylla bar jylla ba kin dang trei ha kane ka jaka. Bad marmar ki la phah song lut ïa ki tum ki tam bad phah leit phai biang sha ka jaka kaba ki wan. Ka JSU ka la kyntu ruh ïa u kontraktor uba wanrah ïa kine ki nongbylla bar jylla bad ïa baroh ki kontraktor, haba ki wanrah ïa kino kino ki nongtrei bar jylla, ki dei ban wanrah da kiba la dep register kyrteng bad kiba la pynbiang lut ïa ki kot ki sla, hynrei lym kumta ka seng kan ym ailad satia da lei lei ruh. Ini por kam ka JSU Syndai Unit kawa em ini por shnong Syndai da wan pait ban sli kot sla kitai khar kiwa kreh ini kiwa da kreh da wi kontraktor. Te hadien wa ka seng ka chem kawa toh wa mem biang kot sla ki, te ka seng da phah sangeh ki ki kreh wa chong thal ki kat um pem biang kot sla ki. Te ka seng ka kyrpad ka ïa ki kontraktor kiwa pher wa pher hapoh ïa ka jylla waroh kawi wa ym hok wanrah kulmar ki bar jylla ki wam pem biang ki kot ki sla. Nangta wa ïohi katni mo kat kam wa man katte toh ka ILP toh ki kawi man ka kawi kawa demand ïa na ka bai sorkar ïa ngi. Ka seng ka kyrpad jur ka ïa ki kontraktor wa pher wa pher wa kreh kam hapoh ka jylla Meghalaya ngi wa shang ba ki u rah da ki bar jylla kiwa da dep register ïa kot ki sla ki. Kyntu ka leh ïa ki kontraktor wa toh shang ba ki u ilat ïa ki tre jylla wa khih u kreh ki. Ynta ki kam ki u pher u pher nangta wa lada im ilat ïa ki tre jylla ka mon i ïoh ïa kata ka experience. Lada ong ba phi kata ki tre jylla ym tip ki u kreh lane ym em ki kata experience, ka mon u tip an ki kata experience khlem da ilat phi u kreh ki. Seng JSU Syndai Unit ha kane ka por kyrpad jur ka ïa waroh ki para doh para snam shang ba rong lang ki para doh para snam ïa ngi dei wa i ka jingkyrchan ïa ki liang ki kam ki jam dei wa i ki kreh u kreh ki dei ïa u im ja im sngi ki. Dei wa ym hoi u khon myntoi ruh shimet don hi, ïa u myntoi ruh shimet don hi.